Kublai api baru. Ngakan mau por bagi dang kena ngejut beniat tang daur nga ne daur de shut beniat babon belai saklau saputap ki beniat kile bagi khoj hi bani ke bamenta dakam lo ke baro ru ngia bamja ngia tak sojo man klem yo pang thyroid ne pang swai setia hadin melalong popular bha Colgate ne close up kamlo tata ne iodized salt iklet no yor nga kamlo ro mangi penbor kan ba ong company ba pher kini company ko ong ba adangi kwa berpanai ki beniat abalan yang smash tour shoot beniat da Colgate kasamla jam hiru kan one tour syakhi ya kamlo ru ki ong hana balada bam ya kamlo kepala iodized anam yo jimpang thyroid show bakum ta terter menta ngasong tho ba kumno kini barok kini tangki false marketing propaganda jungi company ban yo kamai pisa haki dawa shoot beniat ki menta ki bagi yo i kenrei bha kidon bon setang ke chemicals bapan seniu shu yang ni bani ke bapan pha nang bon ban ke pur ke beniat bagi mas mashin tour wala pandun kam yang kita dawa shoot beniat ke bathamai ru wala da bang kita kimlo iodized ru jan barau nangi ngiyo jimpang thyroid lut mencaki por kamjam ek ikan thai haden gata wal sakium penyang safola refined oil sunflower oil barau nangi ngiklet no e kom penyang tersu ke babha ban shet shet bat ke balong dawai ru habata shamet shapat bat penyong bat pen hair yo kle jongi dari pendan kami ka kum ka hair oil jongi yang ni la brainwash baka refined oil kalau babha ya ka met ka phar ka jongi bat ka penduna hanaya kolesterol ka jisngai ka cancer ka BP baka penbha hanaya heart bat kum ta ter henry ngitip bara nangi ye pang BP lut mencaki por bon pang cancer bat ki basngai dui nadu dak samla bandara tam lyphosnem karta sejrong ngasko thopat menta makine baro ru kidai tangi false marketing propaganda jung company ban yo kamai pisa nangi bat kilong ru kibasniu kijingko tikya jungi hadin gata one sak shampoo bape kum clinic all clear head and shoulder sun silk kiba brain wash piang yangi hana balada pedun kami ki usnyu unyong bha unong smooth bha anduna bha dandruff but ni bread no sakendong ya kasabon local jungi ni kasabon yong ni aloe vera kimai penun kam ban cycle or menshua mentaru dang bon hi kebadon sibon bha dandruff ha kle jungi bandana let pat i ha ki doctor ki open ban ba ka de judgment hi ba pen mi dandruff om namar ki sabon yong ni sabon local jungi te ngaso thobian ba menta kaneru ka dehi ka false propaganda jong ki company ba pher ban brainwash yangi nantang kan mau ba kumno da ko sat khao da glycerin batang da boroplus de borolin ngita shadur ban bhabriu henry wan ki company ba pher ki ong sum da kalax ka dove da ka rexona ka synthol ban khoi ka met ka phat ba ban le kum ka dut nangta ta da pons fair and lovely fair and handsome negania ban le kum ka puri mencapat ngasotho bakineru kidai tangki marketing propaganda jadi company ban yo kamai pisa jam nangi balai nakapor sakapor ngisya panbit kumni ban ngej haba ong ki advertisement bakane company yang kane ko kane kamlo kane jingta jingpen ki khamba ban kane ni katai balada kwa jingko jingklain ni kwa jing bhabriu bam kane ni ta pen katai baro nangi ngilong die hard pha yaki ki ba aji mentoy jengko jengkia ka met ka phat ka jongi khamtam e ka dur ka dar ti company ki manipulate ki brainwash ngi hakane ka liang market ka balong attractive nginget ba kalong best pha tada ong ki doctor ba research ba ka refined oil kalong ba bha ka met ka phat hatu ka desi sha kumta hatu kita ki doctor kimde ki bala yo tengkalang na company ba pher ban ong kumta ada ong ke company tak dau pons ban bhabriu hatu anam don sai mo nangi ubakwa ni ka bakwa ban bhabriu kanong ngut nangi ngepen kela na we jenta jimpen shawai pat na we shampoo shawai pat na ka we ka sabon shawai pat namar ba anda habala padan kami ki ngimlong setia kumbala ong kita ke advertisement ne ke TV ne ke social media mangim don jinghon setia lano ru nangta la brainwash biang yangi ba ba khamrem kamut khambha
berubah kamlong thamai ni latest ukambes bani kibarim nang ta ni kwa sada ke brand ke bakamrem ban bathamai na penhon nya kata jingkwa jong jinglong do jongi bagi jinglong obsesif jongi sebagai jingko jingkhia nang ta lawan sa mobile phone badhang ta lele ni sedang saban kwa lu de ki baro ki basniu ki bangi yo i leng ba jongki dalam ki bathamai ngin kwa shu ki barim ni ki bala outdated la kirem kan no ru ni kwa ban yo nang kom ban the khana ban yo le sahu kad bangi dang bon kam ban yenu jor kawai na kawai pat kad no ngila kum le klet hagai si imen sem jongi kad no upload por ke social media ki YouTube ki film ban pe ki bakan jado o me ki ba aji hikai ba jimentoy hagai si imen sem jongi kad no si syang pikir ya jingko jingkhia jo kamet mani klet pat bakamen sem jongi ru kadon kam jingko jingkhia man la kapor man la kaski ki advertisement jo company ki pelong yangi ban khi kertiang ne restless ki pelong yangi banam hun chang ye kawai but ya ki bangi riam ni bet ni bang ni di ni ta ni pe ni rwai ni sio ni ker ni khana ni pule puti ki long ki jingta ni ki jing influence but ke jingmi ni product jong kini ki advertisement habang ilek wat chay maniru ngira lang kini ke jing influence jong ki advertisement ling ba karyam ka bet ke jongi ke jing ta jing pin jongi ke jing kran jing khana jongi ke bagan zaman sempat kum ke jing pule yak tenu blai ke jing ke jing snei ba banduai om don satya kata ke jing influence hangi te don persang bandam snap show ekine ki false marketing propaganda jadi company na kapantaka koi ka khia na kapantaka met ka phat khamtam na mantaka dur ka dar jongi tongin ai la ru akamen sim jongi kanang pho nang pheng nang koi nang klain na kapo sya kapo man la kasngi hai sim kristan ka jongi en yaro Yesus Kristus junam amen.